Kat barang mi Singapore ka nang jing start jong brio kala nang kio kam tam kinong tu kila yo shibun ki nang jing start namar baki ju melien hakine ki kam wat utala bangila khang pa kila la ru ban pli wat ka synduk ka bangi bu tiar lanai ka bangi ju bu Pisa kila la ban pli klem don kano ka jingmong lanai klem don ushabi hakan ka video pila ban yu i bawai unong tu ula syakem bat kini ki pulit kila pha ban pen i u bakum no ula ban pli yo tola bahe une unong tu ula pen i daka ba uthe do petrol hat liu jong ne tala bat uthang daka ding bat une tola ula la ban pli kadang mi ki Singapore barabor ngi syayo i ki khubor ba menta kinong tu tum don tiar henre kila la ban pli wat ya ka synduk ka babi thep Pisa kinong tu kide ke bastar tam bat kide ke bastar tam ngide ban Husiar ba lada nyibu kino ki tiar ke badon kam bat ke tiar ke bakordor namar kinong tu mata kide ke bala kham sirke namar kila la ru ban pli wat yau tala laneu shabi bangi la khang la bun jaka bat la bun ka sinong ke bala satu wat la ki khang Tala andre kidang la ban pli yau tala kim don kam ban sho lanai kim don kam ban bom tang yau tala hendere wat ya ka synduk ru kila la ban pli na kata kadau tolong ke Husiar lada pidon kano ka tiar ke bakordor bu aki jaka ke bakar pang kublai shibun ba pila pa ya kan video ngapa share ya ke parlok jepi bad ya ke bah yang jumpi kublai shibun